Kajing kelado jong Jisu hapreng jong ki apostol kahitu yang ayapi ba kakmat jong Jisu kapalang. Day tang kakmat han rebar kawe kamet jong u kapalang but kadon kajing syai kabakrau kabaki apostol jong u kinakilangot kimpat joi ha kajing em kajing ki kajing palang kabawan kajing syai kabawan na beneng. But haba kajing syai kata kajing palang kawan ha halorulum kamtame ha pedeng jong ki apostol badu Jisu ki apostol kisngau ba kadon kajing suk kisngau ba kadon kajing jai kisngau ba kadon kata kajing suk kaba kimla ban yo mat ha kajing em kajing ki ha kaperthei kam tame akito ki por bakilej sharum saneng banyalab ya ketin kajong blai bar kumjuro haswa bakin yakendu yo Jisu kimpat jei ya kum kanai kajing syai bar ya kum kanai kata kajing suk bar kajing jai jong kata kesngi ha lorulum kohan men ko parangi haban keli manta kesngi balai kini ki apostol manta sekata kila dan rengkat badu Jisu kila im rengkat badu Jisu kila ya rengkat badu Jisu kila ya sengawi kasur ke jong Jisu kila ya charom saneng banyalab ektin ke jong blai rengkat badu Jisu hanrai kimpat jiyo sengaw lano ru mensua ya kata kajing suk kajing jai jong kajing im kum ha kata kasngi balai ngilaban ong namar ba aswa kata kimpat don kata kajing IT telitelan yalade hau Jisu kimpat don kata kajing kled yalade kidang don kata kajing sngew halade de nama takadaw ba kimpat la yomat ya kata kajing jai bar kajing suk jong kajing im hanroi ha kata kasngi habau Jisu la khodiki ban lej shalorulum kiyoi ya Elijah kilai ya kita kir Moses rengkat badu Jisu but habaki don rengkat bad kine kiri khoj langut kiri khoj ki bro ki jong blai ki omat ya kata kajing suk kabamut ki la kled ya lade nadong shadong ki la kled ya kajing long basnu kajing ki la kled ya kajing bro kajing ki la IT lut ya lade how blai dei nama takadaw bakila yomat ya kata kajing suk bat kajing jai jong kajing em kajing ki kohan men ko para yang ngiru ngilong tik kum kine ki apostol ki laingut ki apostol jong Jisu u Petrus Jacob bar Yohanes ha kajing em jengi baman la kasngi yole se ngim yomat ya kata kajing suk ya kajing jai jong kajing em klempep ngi haban yai lengba kajing klempep ngi haban yai lengba kajing shitom jong kajing em klempep ngi habannya ji lengba ki pop kisang ki bangi lahap ha kajing em kajing dei nama takadaw bangi ngim la ban yo mat ya kata kajing suk kajing jai kajing loi kajing jar jong kajing em henrei haba ngi IT la dei hablei haba ngi don rengkat bado blei klempep ngi la ban yo ya kine bara ka gospel ka khod yang IP ko han men ko para ba mangi ngi haban IT la dei telitelan hablei bangingi haban kled ya lade kled ya kata kajing long breu jengi kled ya kata kajing long baduna jengi kled no ya kita ki jing im barrem jengi kled no ya ka ke ba pishem ka ke bangi pish you can do ha kajing im kajing pi kajing kajing kerdo kajing sipa kalanat kled ya kita barakhoj kled ya kajing dan kajing im kajing pi snow but IT lade how Jisu lada sisang dan kata kajing IT telitelan med ban mansim ya la de hau Jisu klempep ngini yomat ya ke bakin ki apostol jong Jisu ki yomat ha kane kasngi ha ga gospel kata kin sai ya ka khmat ba phalang jong Jisu kin sai yo ya ka jing shai jong ka jing im ka baki kim pad yo ha ka jing im ka jong ki bat kumjuro kin sai yo bangin sai yo ya ka jing suk kajing jai kajing loi kajing sida jong kajing em kumba kini ki apostol jong Jisu kiamat halor ulum haba kiamat ya kini kilai teli kajing phalang jong kajing em jong ki kajing phalang jong kajing syai jong kajing em Kristen bat kata kajing suk kajing loi jong kajing em u Petrus ong ko kan rat nginam hiar su sharom ne shapo ngin sa no hang ne ngin thawing no hang ne
Mengirung dari benong halade komta ko hanmen ko para. Habangi la yoma dia kata ke jeng palang jong ke jeng im jong Jisu jong ke jeng syai jong ke jeng im Kristan ke jengi bar ke jeng suk ke jeng jai jai jong ke jeng im ke jengi ngi haban yai sa ha kane ke jeng yo mat jengi lengba ke jeng don rengkat bo Jisu. Ladang ngim don u Jisu ha ke jeng im ke jengi. Ladang ngim IT la de ha Jisu dalele ngim la ban yo ya kine kilai teli kajing palang jong kajing im Kristan kajing kajing syai jong kajing im Kristan kajing bat ngim la hiru banyo kajing suk kajing jai jai tang ladangi IT la de hau Jisu tang ladangi la ban klet ya la de tang ladangi la ban bread ya la de hak kejat jong Jisu met ban mensem ngila ban yo ko han men ko para hakana ka step tungin pai shau Jisu sa sin u Jisu ya lam yangi man kasngi halorulum ban yo mat yakine ge jeng krukho ge jeng u ban yo mat yakine ge jeng e ge jeng u hanrai bon sin ngim sem ong ong Petrus tongin sahane halorulum tangi sumi kane ge jaka kane ge yang khoji kentang habang iwan sim benta hakayu khares udai tau lum bau Jisu u ra u kit u khot u yalam yang ayapi hanrai bon sin ngipat ngim sem la ban shong ban yai ne ha ne lum bau Jisu ulaya lam yangi ko han men ko para menta ka step ha bangi le yos ngeu ya ktin ka jongblai bad ha bau Jisu ulaya lam yangi ban kiu halorulum khoj ying lum kentang kabadai ka ying khoj ka jungu kabadai ka Eucharis kabadai ka sakramen to ngin klet yalade bad ngin ong bangin yai sa ha kane ka Eucharis ka ba u Jisu la seng ula bu bat ula ai hangi ba mangi khnang ba mangi ngin yo yang kata ka jing palang jong ka jing im jong Jisu ka jing palang jong ka jing im Kristan ka jungi ka jing palang jong ka jing syai jong ka jing im jongi bar kumjuro bangin yo yang kata ka jing suk ka jing jai jai ka jing lului jong ka jing im jongi en yo Jisu Christ Jong in yang in pala ka jong ka jingej nga ngej au blei pa watan borboro unong tau ka beneng bat ka kindau bat hau Jisu Christ ukon ba mare jungu utrai jungi yau bala po nomen sim khoj yau bala khana kamariate sati ba shala bain hapo Pontius Pilatus la sana pna yu la ya bala tab yu bayap hagas ngi balai lam nami pa nagi bayap ulaki usabneng usong sakamano blay pa badan bor baro nang ta uwan pa ban bishar bi emet bayap ngangay dahaw man sim bakhoj ha ka balang Catholic bakhoj ha ka jing salok kirkhoj ha ka jing ma bekipop ha ka jing lipat ka do bad ha ka jing embam jakut amen light spot in your po Blay bakra tup tiang snow pa jing ai ti bangi terwa wan bat pu bali pernai ba upa jo God
toshim mon barbor sngau tukum ju bor perkat bat kitip tu yala dingi ai tilot hakik ti jong me kublay na duwan da uleng do ubasam kijing ai Tuduai ko para bagi cekenya jenga bajong pi kan long papadiang hu nak madu blay ko pa badan bor baro to try pining jing knyane di jong pi na ko mata ke jing ro ko buram ba kerteng jong u ke jing mentoy yang ni pada ke balang ba ko jong u baro ko wei to ai bagane ga jing terwa kenya ko trai ngi kerpat kan pen khoj bat pen thama yangi bat kan long ha kito ki babut ya kamon jong me kathame jong ka bainong bom jukut Dau Kris utrai jengi. amen Utrai dan ringkat bat pi. rengkat bat piru Token tu yala kidanut. mungkin tiwi ki sau tra Tongin ang utrai kan rado blay jengi. ka song hok bat ka dei Da susha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jengi bat ka jing penem yangi. Haman lakapor bat ka jaka banaingu yame. Ko kan rat ko kapa bukhoj ko blay badan bar bat bom jukut. Lang bau trai jengi u Jesu Kris. Ha uba melamon ban pantamaya ki e baro da ka ba ai ban ta lem yangi ha ka jing dapura jungu namar wat la ulong ha kadur jong blay pen ban u pen suda yalade da kasnam jong gading pana jungu lawan ra ya ka jing suk ha ka prathei namar kata la kantiu yu halor ki e baro bad ulak long ka thame jong ka jing pan em bom jukut Bad kito barok ki bakangu yu. Bad namar kata rengkat bad ki angal bad ki ar kangal. Ki khats em bad ki hima barok ki paj belen bad ki bor jong kamreng ni ruai ke jing ruai ro yame bad ngi perbena klem sange. Bakud to try Bakud to play kipat Play bad protect idam Daga buram jaume Rayo sana shatro Rayo sana klemku Rayo sana you play juno Yaro you tabawan Aga gerteng utrai Neng bat bertek idam Dai kaburang jaume Rayo sana syatro Rayo sana klemku Rayo sana yuble juno Da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi kerpat yame to pan khoj pan kentang ya kine ke jing trua jongi dak bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin dep kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jongi u Jesu Kris. Hakapor bladino yo badala kamon snobha ula padiang ya ke jing shashutam ula shim yukpu badag baingu yame ula kediai badalai hala kesenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yakban IT na kabanta chongpi Hakaju kurkam enda lalayabam ulashim yukukuri badak baingu biang yame ulai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro
namar kane ka long ka khuri jong ka snam junga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya ka ba en pen mi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ei Kata sin bangi bambu ne upu Bangi dinakane kakuri Iben bna kajing ya jame kotra Dadadu namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bergajing me panjungu ngi terwaha me kotra yuk po jong gajing em bat ya kukuri jong gajing pen em ngi daingu adem namar malangyew yang ngi babet ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me dak bas ngurit ngi kerpad ya me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapan yitli kawe dauman sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla ke pertai bato panjanaya ka ha ka jingi rangkat ber Francis pa ba ko jingi Victor Lingdo as bishop jingi bishop athamai jingi Wilbert Marwain bat baro ke Lingdo to kan maulem ru ya ki henmen ki parashan rang bat kan thei ki balayathya da bakermen ha ka jing me pat bat ya baro ki balakhlad no ha ka jingi snei jong me to pnyang ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong oblei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krekhoj ki balapen sung bhaya me pateng la pateng ngin long ki babit banyo bantalem ha ga jingem bom jukut bat ngin yara bat pandan borom ye me daw kon jong me uji sukris dau lembadu badhau kanlong hame blei kupa badan bor ha ke jingelong kawe jongman sim bakhoj baro ka boram berge jingero junom la junom amen kumlah hukum yang ngi donong panem bad kumlah hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jungi Ba bening Kalong kupukoi kerteng jome kan wan kai ma jome kalong kamon jome ha kendau kumbah abdeng tai ngi menca ke jungbam jungi ke bahala ke sngi batama bengi kerengkang jungi kumbang rogi mab ke beles ne wingi badwad ya lam ngi sha ke jung pensoi henry to pen lai ngi na ke basneu to pen lai ngi ngi kerpat ko trai na ke jung sneu baro ha ke jung subon jungme ta jung suk jung san ha ke sngi jungi kenang ba da ke jingi rap ke jingi snei jume ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jingi da na ke jin jar baro kat ba ngin ap kemilenti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jingon pa jong nong panim jungi uji sukris Namar ke jome kalong kai ma ke jome ke bor kaburam junom la junom kotra Jesu Christ me belong haki apostol jume ke jing suk ngai epi ke jing suk jungang ayapi wat pe yaki pop jingi henry ke jinge jong ka balang jong me badha ke jing subon jong me ta ai hakai ke jing suk bat ke jing tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan dan barabo rain kad bat pi Rengka bat piru to ngini terwai ka da ke jing suk iwei highway pat jing suk pi Ko kulang bro me baki na ki po ka perthai dusya sene yangi ko kulang bro me baki na ki po ka perthai dusya sene yangi Bagi na ki pop ka perthai
hak mi ukun long broad jong blay hak mi bukit no ki pop jong ke partai sugya ki to balakot saka jeng khawai jong ukun long broad ko kan rat gam song hok meman rong apo kaying ke jenga reish ong tang ke tin kaman sem jenga kan sakya hi Kakominyan mensim, ko Jisu jenga ngai skem ramedon teli haka sakramen makutam keduan. Ngai ijamen alor ki ai baro, pengatrang pamerwan hapok kamensim jenga. Namarba mentakum ni amla ban pidiang yame haka sakramen makut. Tuan hapok kadonut jenga haka jinglong mensim. Ngapiam yame hala kadonut, pengapen yesok ialah debat me. Wat syak dengan klat syuk name. Arspak kadriu. One good try, one show, but one lang adu, nga itang yame. Hidrotanya me, ku try ku play jonga, namar me ijanga, ngai kelyanya me, bad mid bad si, besumar yang aku try. Hoi kot rai saja sini kod demi lawan song rangkat bani kumpa melawan rung apa gerenur kejengi hakana ke step nang bakamet kesnam kejume i kod demi pamen wan song rangkat bani baro sejeng em wan song rangkat bani habang dan hak jeng kemen habang dan hak jeng tengan badan kejeng suk kum juru wan ban song ban sabat ni kot rai habang sem jenjar hak jeng em kejengi abang Yesyam kejeng duk kejeng kerduk abang idan hak berang kejeng dun abreu jengi kopop kesang kejengi iker pade me koterai Taiwan Shong rengkat bangi
Tuan ban ri tuan ban da tuan ban sumaringi kublai try kan rat kham jisu bi je ni ban ri dia la de hakmat jume hakan agastap ban me wan song rengkat ban ngi sijinom Iwan rakmat jume ko try hakan agastap ya gitu ki bapang ki basitom ki bodok ki bekerdo ki breu ki badan kam ki jengis nei ki jume ki kun swat ki kun rangle Biduan nak benta jume Biduan nak benta jung ki baro ko blai try kan rat paman kener ki kti ki jume paman kruko ki paman don rangkar bat ki Biduan ro nak benta kayi kasam ka jungi imei pa ki hanman ki para ki lok ki chor kum jur baro ki to bedan kam ki jung kruko ki jume bedan kam ki jungi snai ki jume bedan kam ki jung shai jong ki jung em ki jume Otrai nginang ya dua nak benta I habari hon dekar Kaba Dap sis pos nam ke jeng sungkha ke jeng ki Han rai kim padio la ke jeng ki khu Gidua nak benta kene ka yang kasem otrai kan rat Gidua nak benta uai bok lan khar Bau laban kiar na bau laban I no ya ke jeng em basneu ke jeng boronar ke jeng Bau laban long tau khna batip sngi Bakungus neng ya kimi kikpa Papandai pahok ya lagi jong kikam ram Kumukun jong me pokabalang Iduwai nang bantau Francis Carder sauru kumju Pamu Unlai na kita kicing maga jing mansau jong kicing im Kamtame ya kita kikis kaba Uyomat Bauyo budan hakene klebat hakene kapor Jesus sachi sen ni IT ya ladai hame Sachi sen ni khot mi wari me kotrai Bame wan shong rengkat bangi Aman ke klemat jong kejeng im kejeng itu dan rengkat bangi kotrai Ha kejeng kemen ha kejeng suk Ha kejeng duk kejeng kerduk Ha kelanot ha kesipa kejeng i kotrai to wan bensar rengkat bangi Wan ban kershan wan ban aibor wan basan syaringi Wan kotrai wan bersimti yang iway pa iway pelong yang ikikun ke cume kena mengilaban yomah dia kata kejeng syai jong kejeng im kristan kejeng i bangin yomah dia kata kejeng suk kejeng jai jong kejeng im kristan kebamel ayang i kebamel hi melakolar yang i wan kotrai wan bersimti pelong yang ikikun basisya kikun bahok kikun basida jong me Tongin ya duai Habang ilabam ya kejen bam basungam na beneng ikerpat kotrai bangin tengan barabor ya kata kejen bam da kepada sisha ngilayo jeng im dau kris utrai jengi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. Ublay badan baro on kurku yupi ukpa badukun badaman sem bakoit Amen. Kamas kolai kilai dekat jiksuk jong utrai Yesu ya ublay Ars pasan puwe. Sim ki angel, sim ki rukun, kmi uji suku, kmi bakun, sngap jing perta, sngap ki jing un, rap tay so ting i ud ngiyam, rap tay so ting i ud ngiyam. Kami bas ngau si, kami ka jing tgen, hak jading na ukun payeng, dwai lem yangi, ai ka jing tgen, rap te yangi ngiya kerpa, rap te yangi ngiya kerpa. Kaburam hokpa berukun ramen sim bakui kumbang lalang pa menikong kumcu mentawat barapo jenam la jenam amin. And your right try Jesus Christ jenam la jenam.